Nga ingoy ublay hanika sngi jong ka sngi marga ni ka por ka bokodor ka bangayo ka ban Sngewtynnad biang ka ban wan biang shipi ki prok bijinga ka ban Sngewtynnad ka khubor ka joblay padang jongpi don sibon ki beru hagani ki sngi baong Sngewtynnad bakaran ita Sngewtynnad ka jingkaren jong imstor ka ta khubor ka bangi Sngewtynnad menta ka sngi pat kata ka dai ka ba ka jingong ka junga bat ka jongpi malaga por ka bangile jingshisha iohsngew ka khubor ka jongblay ka ba ki shukri ka jongblay ki kren da kata khubor ka balong jingger khu yangi bat ngayo i halor kita ka jingong ka jingi kamdon ka jikala haka jingim shimet kamdon ka jikala haka yeng ka sen kamdon ka jikala haka imlang ka salang bat haka balang ka ba manga maphingi don sibon na pedang jongi ki besyayong ya kita kentin Sngewtynnad bakaran ita Sngewtynnad khubor ka bakaran ita hanrei ka kutang ta ka kut no tang ta bat ni khlemle pat ya ka ka bangi Sngewtynnad ni khlem apply ya ga jing im jingi ya ka bangi Sngewtynnad ba shikri ga jomblai ki kran ya ka khubor ka bangi Sngewtynnad bat kamdon ga jikala ngilong kumjo skumjo ni khlem kyu ha ga jinglong mansem ngilong kumjo skumjo pat para bor iohsngew ya khubor ka jongblay ka Sngewtynnad na shikri ka jomblay hanrei ngilong kumjo skumjo ke paralok bijinga hagani ka por ka bumtanga kwa padong ipi ka daw ka long ba ngishu iohsngew ya ka khubor ka jomblay na shikri ka jomblay ngishu sakut tang ka jing Sngewtynnad harangi khlem le pat ya ka bangi Sngewtynnad ni khlem pentre kam ya ka bangi Sngewtynnad na shikri ka jomblay na kata daw ka pelong yang ai pi haka bangin susakut kumjo baik kumni kumbangilong ujisu wong ba kamsuk kita ka iohsngew bat ke bale ya ka bagi iohsngew bat ujisu shushu wong suk kita ka iohsngew ka ktin ka junga bat ke basumare ka bat ujisu shushu wong ki hemen ki hembau junga bat ke kemi junga ki dei kita ke iohsngew ya ka ktin ke jongblay bat ke bale ya ka bat shushu ka ktin ke jongblay ka ong larangilong tang kinong iohsngew bat ngimlong kinong le ya ka ktin ke bangi iohsngew ni syukor ni lade ke plok bijinga ngakwa ban ong pigini ka por ko menta kalong kemudian kami ngai pi bangin le ya ka bangi iohsngew ya ka bangi Sngewtynnad baki beru ke jongblay ki keren don kami ngai pi bangin le ya ka bangi iohsngew na shikri ke jongblay wat ai ban sakut tang ka jingong junga chupi Sngewtynnad bakaran ita Sngewtynnad bakaran mangai khubor ka jongblay shapi hanrei le ya ka ba pi iohsngew apply ya ka ba pi iohsngew ai bakan trekam ka jim ka jongpi pinyu I kandon ka jingkala ko ngu ya ka ba pi iohsngew kumbagi sanran ki ko ngu ya ka ba pi iohsngew bat kadon ka jingkala kadon ka jingtreu mense mo khoj apo joki ki ko ngu bat ki le ya ka ba pi iohsngew bat ngayo I ki ya shaprang daga bor bat daga jingtreu mense mo khoj jomblay ki ya lap ka gospel kadon ka jingkala ka jim go chki ngakwa banong I pi ke blog bijinga wat sakut tang ka jingong ba Sngewtynnad bakaran ita ya khubor ka jomblay menta ka sngi re apply le ya ka ba pi iohsngew na ki shikri ka jomblay le ya ka ba pi ong ba Sngewtynnad khubor ka jomblay bakaran idison Sngewtynnad khubor ka jomblay bakaran I pastor Sngewtynnad menta ka sngi ya ka khubor ka jomblay bakaran ita le ya ka ba pi Sngewtynnad ki prok bijinga le ya ka ba pi ong ba pi Sngewtynnad pinyu I kandon ka jikala haga jim ka jupi shimet pinyu I kandon ka jikala haga yeng ka sam ka jupi pinyu I kandon ka jikala haga balang ka bapidon haga imlang ka salang ka bapidon pinyu I kandon ka jikala haga office ka bapidon haga college ka bapidon haga school ka bapidon lada pile ya ka ba pi Sngewtynnad ka pi iohsngew na ka shikri ka jomblay ya ka khubor ka jomblay ya ka ktin ka jomblay namaradang imlong kinong le ni syukor no iladi ki prok bijinga ujisu ong
Kita kibawan hanga. Bat kibayosngew ga ktin jonga. Bat kibaleru ga ktin jonga. Kilong kum uta ubriu batei. Ya kata gaying halor umasyang. Bat ada kata ga kajingat pelung kiwan. Kinum la man penki ya kata gaying. Balatei halor umasyang. Kaya kaba ujisu umut banong kalong. Baladangi ni sisangi ong bangi Sngewtynnad ya kaya bangi iohsngew. Bat ngile ya kata ka bangi ong bangi Sngewtynnad ya ka bangi iohsngew nagiskiri ke jong blay. Kabamut bangi tei ya kata kanorim jingi ha umasyang ha ujiskres. Balada ke jingle kiwan ha gaji im ga jenga jong pi. Kinom la pan perki ya kata gaying. Lani kinom la pan perki ya kani gaji im ga jenga ga jong pi. Lada ki kiwan ha gaji im ga jenga pi. Lada kita gaji tenjo kiwan ha gaji im ga jenga pi. Kinom la pan ki da lele ya kani gaji im ga jenga pi. Ya kani ginorim ga jenga pi. Kabangila te halor ujiskres sa umasyang. Balong ujiskres. Namar balik kinom la pan perki. Ban nginom kan riak dalele na ujiskres. Kadang kolong bangi iohsngew bat ngile ya ke bangi iohsngew. Ngi apply ka ngi ailat pa kata katin kayo pan trikam ga jim ga jangan sepi. Bat na kata kadang kepelo bijinga. Lada gijingle kiwan ga jim jangan sepi. Kinom la pan ki dalele ya ga jim ga jangan sepi. Namar balik ke scam kata kanorim. Ka bangi iohsngew bat ka bangile ha ga jim ga jangi. Nakata kanau keprok bicingang kwa banong ipi baro kibapet igane ke video mynta. Lada shisha piong ba Sngewtynnad ya khubor ba keren manura na kiskiri ke jong blay. Haganur ga jingshisha le ser gi posin pila ong gumta. Ngakwa banong ipi keprok bicinga. WhatsApp kut tang ga Sngewtynnad. Raile ya ke ba piong. Pini ki kamba ki bakrau kinjia haga jim ga jupi pini pin san pin nang ba haga jinglong mutsin pini pin la man ya sprang ban le pasya ye ga bapimat haga jim ga jongpi ublen ker khui pi baro ki bape ki ni video bat Kynmaw ki perlo ki bsia ye ga ban share ye ga ni video syabaro ki perlo ki jongpi ga bapi pi bidon namar bun ki bru haga ni gisni ki don kamban iohsngew ye ga khubor ga jong blay. Kirin kamban iohsngew ya ke ktin ke jong blay na kata kanau ngakarpat ipi bepin share ya ke ni video syabaro ki paralok ke jong pi Kynmaw ban subscribe ya new channel kanang ba kinu video ka ba ngin spen mi pin sayo ya ki Kynmaw ya ka ban nang ya duai ki paralok bisinga namta ka jim ga jenga haga ban nang la ya ka ban Sngewtynnad ya ke ni khubor ga jong blay na gawe ka por sya gawe ka por. May God bless you.